FIFA World Cup arja penriu ka thau ya ka record ka bathumai ha ka history jong ka football kum ka jingi thu jong ka be in sport ka ne ka lumpung ya kai football ka he tama ka parthai ka record shaka riu billion ngut kinong pe ka jingi kai final ha padeng ka Argentina bat ka Spain ka long ka jingi kai ka babon briu tam ha ka history jong ka World Cup adu ars pa 100% million ngut kinong pe kila pe ya ka ne ka jingi khum om tang kata ka jingi kai round of 16 apeng Argentina bat Egypt ru kala pulong ya kawe na kijing le kai ki babun tam kilong pe kijing yo pe kala kot shaka shis pa khandai po an million ngut ka bala bu ya kane kijing le kai ha kardan ka pa ar ka jing bun kilong pe ya ka World Cup arja apun riu ka jing yo pe ka ba hadu un billion ka pen I ba ka football ka long kijing le kai ka ba crowd tam na kijing le kai sports ka parthai aman la kijing le kai ki million ngut kilong pe kila pe lang ba ki television ki streaming platform bat ki mobile phone kabala pulong ya kane ka World Cup kum ka waina ka lumpung elek kai ka job tam ha ka history kat kum ka be in sport kane ka jingyo pai ba kane ka waina ki record ka crowd tam ba ka company ka yo ha ka jing pi ya ka FIFA World Cup kane ka pan I ba ka jing ya tali bat ka jing sultan nat jong ki nong pe football ka dang jor shu ha ka leng ka parthai kum ta ka FIFA World Cup arja apun rio kam sim la pan kan tang hamadan elek kai han re ka pan praru ya ka record ha ka jing bun ki nong pe kane ka ka saki ba ka football kadang long ka jingle kai ka ba ki briu ki e pan page ha ka parthai baro ka we la da episode tanat ku bor subscribe ya ka khasi update TV kumleshpon